Manu phone ya kesamla wanda kabla syak penyap haswa baya kemet enyo bantam na kabenta jong kadam umyam kabaton ham maudon hakar phundai trik naitung kini kesamla ka kerteng ka wanda kala ja na yeng kabadan umlingka opor sulong na du karp sau trik naitung kata kapor mestep tangadien balayo pedang yakwe ka phone call pat nadu kate ka khlemat ki bahaya ngasam ki khlam shim layo isu yaka henry men lek tam ya kamet jongka na kadam umyam wala ki pulet kidang pelong ya ke jing toket banlap ya ke jing shisha ka batisi kalap budien ya ke ni ke jing ja pat pan shio nak yok sai kumdo kala ja lalap pat shem pa ka jing yap jong ka samla kala bandai ling ba ka jing wan jong ka phone call ka ba ka samla kala kran haswa ban mi na yeng padru bandai ya kendo kataru ha ka sngi ublei ha ka por khandai ba je a mistep klem de pente ba yeng ka ba sngo pula kalong ba ka samla ka klem mi na yeng banda kre da krum pan pen ba brio ya de Hendai tang mar siop yang phone call kala sumi na yeng tang ka jang kersya pat kislipat tang ba habalap ya kamet yam na ka wi ka chaka balatip kum ka maudun ha kamet jong ka shim la don chu ki jan kinap ka mobile pat kikti kila super pat kikmat ki ba petsa pat ka shuntur jong ka ru ka ang Min si thot dia mat min si san tengah banani ki beriu ki wan kai si te siapo ki ketika hotel itu min si thot dia Segels hauf min si thot ding ki wan kai min si san ki wan kai siapo mai tilang dan min si san dia pat ka shong hieng ke ya la dap kam det na dong sedong te ka shong ne dan wi dan ba kontak ya ka na ka phone dala phone ya ka pat kami syabah dala mi syapar kadan kumnu tengam tem hadin kawan rung biang hiang dawan rung hiang tengah pak kam na ka dala pak kampan kami sendan na syabah dala mi syabah ta kaman yeng syu kam dan kam mai kam sat tim hire karu kapen hi da ki kamat pa pusam ke hiang ru dan ke ra ka daw tom karu kampen hi da ka jing sosi kampen hi da ka dak kam ta ma ka dak jing sosi hangi pen ibe di kita jing kemen yang ni habai dei bakani ka jingja na kaliang ka kemi jong ka samla ka kong speri maulong kala ujor ka ijahar jalu para police outpost pat kala pen pau ka kon jong ka kadon ya ka parlok bajan ba ka bakerteng ka jun lingdo masilong ka belaja miet haka arp sau terik pat kadangwan phayeng haka arp san terik unailar haka ijahar ka kemi kala ithu ka jun kala don hayeng jong ka kon jong ka haka jan miet si sa jan kata ka arp lai terik unaitung pat mi na yeng jong ka andala khamiet haka ijahar la pen paru baka kong speri kala yo pedang ya ka dur ka blai shon lang ya ka kun jong ka baka jun lembat iparlok ya ka blai shon shisngi ne arsingi shwa baka ja sendan na yeng lingba ka whatsapp jong ka kun hendrei namar ka jun ka de ka parlok jong ka wanda baka badang shong ka ya ka jan mi si sa jan pat ka jingja jong ka wanda baka jingle pher jinglong ka jun ka pelong ya kong speri pan ujor persha pat keno baka jun kadon halendat ka jingja baka jingyap ka kun jong ka tengah suba be bet ki parlok kila kontak hi ka namalium ka jun tina men si se chan ap men si se chan jan miet khandai be chikan nang mi nang ne ki ya shom bro arnget tapi ya kadan ayu syapang jong bro arnget tingam tip ya katama namali don mi ngir gim dan hi ngaba ime ngawan balla ngiwan men si se chan ta ka sakut oblong kawan ngipoi do khandai steng hi Islam tambah maka pat iya thui mi bakawan maka kawan kahiyang du khandai beci kami nang ne khandai beci mesti secha aga jinge kendo jong ka batte CCTV baka jun pan jing penchai habi de baka jing sha keno haka ijahar ka jun lingdo maslong ka bade ka parlok ka blai shongkai khatdu baka wanda ka miet sing sa jan kumla keno haka ijahar abaya kren ka batte si kal ong ka jinglong parlok jong ka baka wanda kala beteng biang hadin arsnam baka jingye kendo au news nam kasdang biang haki kindiat sing shwa kinya lekai shapan nong lat pak ni kumbangi tep ka lady hydri pak haka arpulai terik naitung nga bat iam tia bat ite ba gomta tamo nga bat ila edam aslam ngam judi palok shui de bat ka kum keren biang tu kasni bat ka tia nga kum likai bat ka ko chơi likai shin palok jonga tia nga pak ngalai bat ka tia ko na bam de hire samla de na palok hadin pak ngate badi samla tengah noi haba ngate komta hadin bo uta usin rang am usim ka boy amerika na ba maka kala edi manga ngaladi ngaru tambah long ngembu ai maka pak labu ai babji melindi am labu ai bang di labu ai tu pat ngapa usin rang usim ka boy tamai kan the labu ai ngong cari mi nang ni ya pet na tia pu di pengi shong kali nang tu nang tmai
ni poi le na shi yang ni kham le chu shi ni poi be hayen dai dai oi last ne ma long hai ni shi ba man school ite i hadong e long ngam ju kran chu ite ya ka ngam ju kran chu last ne ngam ju kran chu poi kran biang man tau Julai padam poi kran biang i ti poi le kai e arsen ngal le ka ba ka ba le chanong than mai ba le stu shapak e stu shamal ki poi e kan tang asen ni ngarang le bat ka study mle mati lang le fi le pang shapak civil untung yang kai han tu ha mal ki poi han tu dah jrong yang kai tu nga bat ka tuanda bat ka riba yang kai tu ho katu kali jong umax sunga kham kol manga ikoli wanda hi yang wan shao ba ngam tu usa she usa laban ne gumta hi ngam da te ba hi usa he to ka fun hi wanda hi uro ko wan shao ngi kali ka de bakar hi de ka kari tambah long kala kham non san da gini ta da Teo ka fun wanda ko wan shao ngi ban le sing ba yang le ban di ai kham ya thu yu bang le kendo parlong nama ba long kom ta am ya thu te shin rang te wan shao hi wa te kham ya thu ra te ngi wan shao ngi na lai mer ten lai mer ngi ku kali ni po yum shit pi ni po selfie kan selfie am ko to te ngi po selfie te ma ka pa bu whatsapp kan ko to ngi ngot ba parlok to ma bu whatsapp kan ta da salap to ko do te ima ihan man jong i yo yang hana ba ka de ko to ka de sha ki mo ko dang ngong ada de fi ong kata badi jeng mo ko tengah pen ini kidor basan dor hapa i ro kidor ni tengah pen i imet la dong fimet tengah dak ko kan to sabut hima hima ka de he ke to nga de dilet tani nga thai fi bu nama mun toy tengah adap ai ki to dor bro khai ngong simpe hi nga adap ai pulit la i te ko dor ka de yo hana ko no hana ka don telai ta jingkeng ka don telai ong kitu kim de telai de sanara anta ki de kitu ki ki sanar kan ro am de ngong to fimet to sapai hi to Halor ke jing syak no bakala menca yeng lang harengkat bat kawanda ka jun kala kentaj ye ke jing keno ka ijahat bat ong ka jing bom don yeng ha kamiet ap sa trek ke de namar kadon bat lau samla bat baca maka ngam tibi e ra ka fun ka han ban men si sandia nga ko ong kawanda dan bat fi jun ngong em kam dan bat nga ngong dan bat samla la dia ko hana em ka don be ong kan don kum do ka nya ba nga kam dan bat nga pen boy be badan bat nga be Hawam dadan ru keno be badan mat ngawai. Kanu kum no pat. Kabas ngo pela pat kalong. Ka jun kala pla. Baki jing keren khadu jongka pat ka wanda ling ba ka WhatsApp. Ka don Henry ki pulet ka jalu para outpost kila pha pendam no. Da ka ba ong ba kimlong ki badan kam show. Shu ya text call ha ya text nge text ke na WhatsApp. Ngau fi dang le ayu fi wan che ai mesti. Tang kum tai. Em kham tan shu delete ni nga kham bu shu ma pulet ong jubu shu tamo ong delete no tang delete no kan. Hai, mau beli video kini record na film ada you proof ai kini tengah pat bawa ong kontak wahana dilin no tengah dilin. Bawa ong kontak dengan ne you ngan buat. Dilin no. Haba khamat samla jang ai ong kontak ro. Hai ti ong kontak kan to kasi hana video dia kan ni proof ai kan ni ong kontak apa latih ha ong kontak wa yang proof ai video kan ni. Bawa ngadilin no la buat. Sabah kabri la yo ai dah kan buat itu mah. Ngatrai ngam dan kam sih yang ngam kontak mai pulit ada pen itu mau ngantip sih badang dan kam hadina buat ngam tiap. Ta daw nga dili no rin sa WhatsApp rum tangam juan han chu mau nam ba jong aro ngam kwa shu he menta ban le WhatsApp e ka snio ta daw ngas chu menta ba ka snio bat iru ngapai text pa call din WhatsApp da ad group tu am ka group te bat i pa itum tu te manga bat i tu tamo ba sa lang sini te pa text pa call din da USPCT jong East Castle ba jupet abai de ki crime case bom shim na kwa banikran hakamat ka kamera Uba Vivix em uloong yang menta ngampat la ban ong AA Henry pakajing toket karang ya cikemat ban lap yaki jing shisha